khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. O paidbah, ngi la sngewthuh kiei kine ki political party kiba pyrshang ban pynthame ïa nga bad ïa phi. Bad paidbah, nga ngeit skhem ba ngi ngin ym bieit, hynrei ngi tip ba ïa ka jingthmu khamtam jong ka BJP, kaba nga ngeit skhem kum ki paidbah nongshong shnong jong kane ka jylla ka jong ngi, ngin ym pdiang da lei lei ruh ïa ka NPP bad ïa ka BJP. Bad nga ong na ka shnong Mawlai, ngin sdang na shnong Mawlai, ngin pynsdang ban pynjah kyrteng noh ïa ka NPP. Bad nga ngeit skhem, bad nga ngeit skhem nangne na Mawlai kan sdang bad kan pur sha kiwei pat ki constituency. Bad ka jaitbynriew kan i ba ha kane ka kynti kaba mynta ba kum ka jaitbynriew ka la phai khmat beit tang sha ka Voice of the People Party. Na ka liang ka jong ngi paidbah, ngi ong ryngkat lem bad phi, ym don kaba ym lah, ym don kaba ym lah. Lada u paidbah u kyrshan ïa ngi kum ka Voice of the People Party, kam don kano kano ruh kaban long ka maw jingthut na ka bynta jong ngi kum ka jaitbynriew. Ngi donkam tang ïa phi paidbah, ngim don ka spah, ngim don ka phew. Haba ngi wan khmat jong phi paidbah, ngi long thylli, ngi long thylli. Nga ju pynkynmaw ha ka jingïaid lynti ka jong nga hapoh Mawlai, haba nga sdang mynshuwa, o ki don ki paralok na kiwei pat ki political party kiba peit poh ïa ngi kum ka party, da kaba ong ruh VPP, ha ka jingshisha ka dei Voice of the People Party. Hynrei na ka bynta jong ki, namar ba ki sngew ba ka dei ka party kaba riewspah, kaba la khlong ïa ka spah jong ka jaitbynriew, kaba la pynriewspah ïa lade, ki la pynriewspah ïa ka party, ki la pynriewspah ïa kita kiba marjan jong ki. Ki peit poh ïa ka Voice of the People Party, ïa ka VPP. Bad ki da ong ruh hana ba ka VPP ka mut Very Poor Party. Oh, ngi pdiang, ka dei ka jingshisha, ka Voice of the People Party ka dei ka party duk. Bad kum ka party ngim jin da la kmen ba ka dei ka party kan duk sah ruh. Hynrei ka thong jong ka Voice of the People Party paidbah ka long ban pynriewspah ïa ka ri bad ka jaitbynriew, bad ban pynriewspah ïa uwei pa uwei nongshong shnong jong kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi. Kata ka dei ka Voice of the People Party. Bad ngi pan ïa ka jingkyrshan ka jong phi paidbah ha kane ka por kaba mynta. Ale ngin ïatreilang, ale ngin ïatreilang. Hooid, ngi la ïohi, nga ngeit skhem kum u nong Mawlai un kyntait war ïa ka NPP na kane ka shnong Mawlai ka jong ngi. Ngin kyntait war paidbah ïa ka NPP nangne na kane constituency ka jong ngi. Hooid.